te halo perlok te hakane ka video ngin pe chapang u Jisu Khrist u balong dur Jong U Blei te kumno bangin sngewthuh te haba kumta Hato don arngut ki Blei laingut ki Blei em don tang U Blei te kumno bau neu Jisu Khrist u long u tau kpa lene u balong dur Jong U Blei ka Baibl hi ki iathuh lene ka Baibl hi ka patai te ngina lek mtas phang ka Baibl hi kana bangin sngewthuh te ningkong iathuh ba u Jisu ong hangne ba u Jisu le iathuh ba dolong ka ba kong san na ki hukum baro sngeu a Israel u try ba u Blei jongi u long way u try te haba u Jisu hi ong ba don tang u Blei ka Bible le plik bule u Jisu le plik ka ba rim ne ka ba tmai ka Bible ko ong ba don tang u Blei te kumno ne u Jisu Khrist u ba long dur Jong U Blei ba ngina pe ka Bible bal sngewthuh yakini ting haban lech hukum ba hukum lane ulan pu ulan lane haban lech hangni khindiat pat hangtai khindiat khna bangin sngewthuh kumno ka Bible ko ong shphang tau khun lane shphang tau kpa lada rangi lech ka Bible hi sha ya ka Bible hi kan iathuh lane kan batai te ka shai te lada bakla lane lada ong bakla te phila ban iathuh ha ei ka bakla lane angno nga bakla ka bomlong kat kum ka Bible te hangni ngila ban lech ngin pule hangde ngi tipru pau tau khun U Blei ulawan bat ula ai hangi ka jingshisha khnang bangin yo ithuh yau tau jingshisha bat ni long hau tau jingshisha hau tau khun Jong U Jisu Khrist uni ulong tau U Blei jingshisha berkata ka jing bom dkhot ko ki khun hap to phenda sumar yala de na kita ki Blei thau te hangne phu I ba uni Jisu Khrist u dei tau U Blei uba shisha uni Jisu Khrist udei lane ulong tau uba shisha lane tau Blei uba shisha ka Bible hi kong te kumno ba ulong dur Jong Blei pa namar hangne laring lech puli hangne kong ba uni Jisu Khrist uba long dur Jong Blei ubom yo I hangne uba long ka dur U Blei ubom la yo I uba la khaning kong nagijing thau baro te u Jisu Khrist uba long uta bala khaning kong nagijing thau baro but u Jisu Khrist uba long dur Jong Blei hangne long namar haka Bible lene U Blei ulong munsim ka Bible ke thu te onom don mano ru uba yo I yo munsim lene yo tau kpa tang ladau tau Blei upan pau hakadur Jong u Jisu Khrist uba long dur Jong Blei ting la banyu I yo tau Blei hakadur Jong u Jisu Khrist Hynrei nginam la banyu I yo Blei hakano ka dur ladau u klem pan pau hakadur Jong u khun hakadur Jong u Jisu Khrist namar kane gadau u Jisu Khrist uba long dur yo tau Blei ubom yo I namar U Blei long munsim ting nginam la banyu I yo Blei ha e ru namar ulong munsim nginum la banu I munsim namar dai munsim pen yau breu lene yau Blei ru namar U Blei ondau la pau hakado kamot ngila banu I hakadur Jong Jisu Khrist hakadur Jong khun ndai uneu de ju we U Blei u balong dur Jong Blei utau de Jisu Khrist te hangne ka Bible hi ke thu tem dai banga batai kulmar te hangne ukpa u khun batu munsim u khun de Jisu Khrist te kini ki long bet we U Blei namar ukpa baru munsim nginum la banyu I ya ukpa baru tau munsim namar bau dei U Blei ubom la banyu I hanai tang la dau pau hakadur Jong kado hakadur Jong khun hakadur Jong Jisu Khrist tengi la banyu I tau Blei ene yo tau kpa kuma ka Bible kong te ban sngewthuh shai tengin lech ka Bible hi khna bangin sngewthuh te hangne u Jisu hi u iathuh lene u ong namar hangni la don u Philip u bakli u Philip la ong te ko try to pen I yo tau kpa angi te kala beng yang u Jisu la iathuh ha u ngala long slam kata pat phi mempat ithuh yanga ko Philip jaro ba yo I yanga ula yo I yo tau kpa kumno ba me ong ma me te to pen I yo tau kpa hangi mem ngej banga long hau kpa ba tau kpa hanga kita ki kiten ki banga kren manga happy ngam sim la kren nalade Hynrei tau kpa ba shong ne hanga u hi ule yegini jingle Jong U te hangne u Jisu u jubab lane ya ka jingkli Jong U Philip namar ba u Philip ong to pen I hangi yo tau kpa Hynrei u Jisu ong balai phikli pang tau kpa ngala long slam kata empat ithuh yo utau balai yo I yanga ong u Jisu ula yo I yo tau kpa namar balai
ka Baibl ka ong ba u Jisu Khrist u ba long dur Jong U Blei te la lang yo i yo ta u Jisu Khrist ngila yo i yo pa namar ba u pa u Jisu Khrist u long way Hynrei U Blei u long sem tengen nam la ba i yo sem Hynrei tang ha ka dur Jong U Jisu Khrist namar ka ne ka daw kan u Jisu Khrist ong la da pila yo i yang pila yo i ta u pa namar ba u pa ngin nam la ba i yo pa la ne ya sem Hynrei tang ha ka dur Jong U Jisu Khrist te kini te ka ne ka jing ban pau U Blei ha ka do kamut ba don arne lai ki Blei Hynrei tang way Blei te hang ni try pi so thu ba u Jisu u de hi u tau pa ba u de hi u tau U Blei ba u de hi u tau Kumno u de ju way Blei namar hang ni Jisu hi ong de bang ong manga te nga try pi so thu hang ni la reng le puli hang ne ka Baibl ko ong ba U Blei u long u mun sim te ka dai ban mane ha ka mun sim bat ha ka ba shisha namar kini ka daw nginam la ban yu i U Blei namar ba U Blei u long u mun sim tang la da U Blei pan pau ha ka dur Jong U Jisu Khrist ha ka dur jong ka do ting la ban yu i u namar U Blei u long ru ka ding ba pam du te hang ne nga try ni so thu ba U Blei u long mun sim te ka dai yangi ban mane ha kam sim Hynrei la dangi kwa ban yu i U Blei te U Blei lo pan pau ya de ha ka dur jong ka do ha ka dur jong Jisu Khrist tang ha ka dur jong u ngila ban i tau ku pa ku ba Jisu Khrist ong te nga try hang ne ka shai ba ka Bible te hang ne la ring lek pule hang ne ru ko ong biang Hynrei la ta nga le la phem yang ngech sati yang to phen yang ngech ya gita ki jingle ba phen yo tep pat ba phen yo ngech ba tau ku pa hanga pat ngaru ha u Hynrei kini ki Parsi kalamut pan kem ya u namar ba u Jisu ula pla ba u tau pa hanga bat ngaru ha u Hynrei u Jisu ong la da phem nge ya kita ki jingle jonga to phen nge ken ya kita ki ba POE ya ka ba ngale namar u pa hanga ong Jisu bat nga ha u pa te hangning so thu ba u new Blei u ba long mun sim ko ma ka Bible ko ong nginam la ba i u Hynrei tang la da u pau ha ka dur Jong U khun la ne ha ka dur jong ka do ting la ba i U Blei namar ka ne ka daw ken u Jisu ong u iathuh ha u Philip la da phila yu i yang phila yu i yo tau ku pa namar u ne ku pa nginam la ba i yo ku pa la ne U Blei la ne ya mun sim namar U Blei u long mun sim te U Blei la pan pau ha ka dur Jong U Jisu Khrist u ba long dur Jong U Blei ka ba ka Bible ko ong te namar kani kata u Jisu ong la phio i yang philo i yo tau ku pa namar ku pa u la pau ha ka dur jong ka do ha ka dur jong khun ha ka dur jong Jisu Khrist te hang ne ka Bible hi ka thu le ne ka ong le ne u Jisu hi u pla spang kane namar kani ka daw la ring le pule ha kitab Isaya ni la pro ba u ta u ku pa bom jikot ya ka ba ka Bible ke thu u dei u don tang way ba ku pa bom jikot u dei Jisu Khrist u dei ju u ne u dei ju namar u don tang way Blei u ba pen long le ne ba trekam ha gini ki ke ba te la ring le pule biang hang ne da ka ne phin ithuh yau tau mun sem U Blei ka mun sem bro ka ba phla ya u Jisu Khrist ba ula wan ha ka do ka long na U Blei te da ka ne ka bang ithuh yau tau u breu ba phla la ne ba don yau tau mun sem Jong Blei u ba phla ba u Jisu Khrist ula wan long breu ha ka do la ne U Blei ula wan long breu ha ka do te uta ulong u ba don yau mun sem Jong Blei Hynrei u ba len no ya u Jisu Khrist ba wan ha ka do te uta de no yele psha yau Khrist ko ba ka Bible ko te hang ne U Blei ula wan long dur ha ka do la ne ula wan long dur ha ka do uta de u Jisu Khrist u ba long dur Jong Blei te hang ne ka Bible hi ke thu namar u Jisu hi ong manga pa ku pa ngia long shitali kamut u Jisu Khrist kamut u ne U Blei kamut u Jisu ong manga bat u ku pa ngia long shitali namar Blei u ne we Blei bat u ne u haba U Blei la pan pau ha ka do te urang de hi we Blei Hynrei kia long shitali namar kini kinam la ban yadon halaga jong de kia long bai u we Blei shitali kia long namar U Blei ulong mun sem
te U Blei ulapan pau hakatur jong khun kamut hakatur jong Jisu Khrist te ngila banyu iu kumju kalong kumbang iu ya U Blei habang ilong kumne ni i kane kado te Hynrei ya kamen sempat nginem la banyu i kabapen yang i namar kane kadau ladangi penyaklat ya kane kado bar kane kamen sem te nginem la syubat te kumju ro une U Blei ulong umen sem te une we Blei unam la penyaklat no padu Jisu Khrist namar ulong we namar lada uyaklat te kane kado kanam la ban namar une u Jisu Khrist ubalawan hakado kamut ubala long dur jong Blei te une u Jisu Khrist u ha U Blei ke tene ha u ta umen sem jong Blei lene ha u kupa Hynrei ude u we Hynrei u shulong dur jong Blei ulong dur ya ta U Blei bom yo i te hang ning try ka shai pa ka Baibl bat don tang we Blei u Jisu Khrist ubalong dur jong Blei bat ulong ru kupa nama ladang ila yo i ya u ngila yo i tau kupa namar onam don mano bala yo i tau kupa lam da U Blei pan pau hakadur jong Jisu Khrist namar U Blei ulong men sem nginam la ban yo i yo men sem te hang ne perlo ka shai pa ka Baibl te hang ne ru ladang ila pule hang ne u Jisu Khrist u iathuh ha u ngala long slam kata pat pi mempat ithuh yang ko Philip jar ubayo i yang ulayo i yo tau kupa Kumno te me ong mame to pen i yo tau kupa hangi te hangni u Jisu hi ong jar ubayo i yang ulayo i yo tau kupa te hangni ngsutu ba une u Jisu Khrist ubalong dur jong U Blei bom yo i ude uju utau kupa lene utau Blei ubalawan long breu hagado une U Blei te hangni ka shai pa ka Baibl te prolog lada pingit ngej ke syong hapi te ngate nganom penbor ino Hynrei ngidai ban sngewthuh bau ne we Blei namar ka Baibl ko ong padon tang we Blei dai lai ne ar Hynrei tang we Blei u Jisu Khrist udai ju ukupa udai ju ukhun udai ju mensem ubadon hakini ki lai bentaki rukom khot lene ki rukom trekam lemne karkom long jong U Blei ladang sngewthuh tang hakarkom long jong U Blei ru bau Blei lo thau kumde ngila don ka kerteng ngila don kene kado ngidon ka mensim Hynrei ka mensim ka bapen yang i omdai kene kado te haneru uta U Blei ya ka bangi tip ukupa te udon ka mensim te ka mensim ka bapen ya U Blei te ban pen pau ya U Blei ulapan pau ha ka dur jong khun namar nginem la ban ya U Blei lande ya ta mensim te ulapan pau ha ka dur jong khun ubalong u Jisu Khrist Hynrei ude we U Blei te hang try plug pi sngewthuh bat ka shai te ngin se siapa sakwe pergi video hawe por boleh si boni pi page ka video